Hadian balaya ki kinta jingshong persha ki dikhot JAC hakari khana hajan KHEDC bandawa pinphai ki Chamau Shinrut constituency u MDC Sora ba Titos Chin ulawan banyakren ban kintu banum blok ya kasurok ula pinshai ba ka jingdawa jongki amla pin kelasho namar bakalong kaan badan hakakti ka sarkar jilla katna DCA Henry ukular ban pinyet ho show minister in charge ka DCA ba preston tingso Hadian katto kat Nepal ki dikhot JAC la sharung hapo KHDC bat u chairman ka select committee ba PNCM ula khot banyakran ki u chairman ke JAC ba Jeremiah Dakhar ula pinpau ba ka jingshong persha kadai namar ka jingsha yoroj ya ka hok jongki ban pinne Hamau Shinrut constituency bat ambanra sharamra jirngam namar ka jingjingai ba prapupra kilometer kat ba Hamau Shinrut kadai tang arpu kilometer Hakatei ka jingalang ka select committee ka kular banai jubab ha ka khatkhandai tarik unopra bat kinoyalam JAC kila minjur ban ap hadu katei ka tarik kila berngem ru ban pinlong jingale ki ka ba kham khiala da kimyo jubab kumba philayu ihi ba mene step ni wan na shadu shajingai na shati sha thain nong trai step ni ki bangi don arp waitly ki shnong ki ba don lightly ki polling station kata ke polling station kadai mesai polling station mausmai polling station but langdong dai polling station te kumba phila I nadu mene ba ni syong hangne ha pring surok na kadau bangi klem yo but klem ailat ingi bandrung shene sepo jong kaneka KHDC ne sha banya kendo bat ki EM ne ki badai pek hak badai bat kaneka jingphe yakini ki constituency ki bathmai ki badon menta haka delimitation ma adin ka delimitation ka don kaneka selection committee ka bala penhap yengi penhap jubor yengi Namau Shinrut sha ramrai jerngam te mentapat haka jinge kendo batu PNC mo badai chairman jong selection committee ula kular yengi ban review biang ban penne beng yengi Hamau Shinrut constituency ya arpoitli ki snong but ya kini ki likely ki polling station but kani ka review meeting kan don haka khatkhandai tarik December ubnai no pra ubanwan te nakaling tungi ni kren da ka basai but ni ai da ka message ka basai sha baro kinong ilam ba bat kumjuru I pajba ba penmana ba ngila lumbiang mene ngi klem kren sepi direction ne namar ba nyaban pan ni jing monjo jing pajba tiki pajba ki larai ba ngi hun ya kane namar ba kadon lang batu bat titus ubadai option leader jongka opposition party ma nang takatu kani ki EM ne ke don lang to kila kular ini ban don ke isi meeting shwa din nang ta kinsa wanra ke review meeting bat kin pene yangi Hamau Shinrut ban nakaleng jungi lada nakaleng jungki isu kular tok kinem penhun ya kejing kwa ban kejing trang ka jungi ban ne baik Hamau Shinrut ban nim ba nginem lek cha ramrai jengam haka kejing kular kalong kap ba nem penhun yangi kemur haka khatkan haka arport tarik ngin sa lumbeng bat ngin sa shongbeng ya ke meeting bat hadin kata pada ngin sa penjur susu ya kejing ya ki lane ngin sa le da kanu kejing ya ki ka ba kham penjur susu ban ya kene kejing ya ki kejungi mentah ba baik ya kene namar ba nakaleng jong ka delimitation committee kila penlong bat ki ngi klam yo ban lek lang baro da baro ndre ngila pha ki katto kan ekonomi khma ban kila de penlong bat dei na kataw ba kila penlong ngila pen pau seki bat kila sngeu kata jing kwa ka jungi jing sngeu ka jungi te ka delimitation committee bakli da u doktor starwer khasimli kila peni ingi Hamau Shinrut hadin ars ngipat menmit ngamtip gili ayu mano bali ekane bali start mano badon bentah ekane ngimtip ya kata bat kipen kelano bat kipen hab jubor no yengi Namau Shinrut sha ramrai jerngam lengba ka selection committee bakli dau ba PNCM kumu dipti CM lene usharman jong ka selection committee ramrai jerngam Namau Shinrut kadao kalong ba ngimla aban lei setei kalong ka jingjingai ka ba shaba palat ngidon ladang ngilai sharamrai prapu pra kilometer tam kadon ke jingjingai nang ta ha ka bumdon ke surok ngihaban kam ya shibun ka kawa ka ba rit bat ka ba he nang ta kumjuru
Chua bangin poi sate ngi haban kamru ya ka asam ya ka asam na shati sha athebari nang tong haban kam nang tangin poi sha ramrai ladang yat nang ni nang ston haban kam ya ka motion road ngi hab kam ya ka nong ston hadin nang ta pada ngi poi sha ramrai dai nak ne ka dau ba ka jingai palat bat ngi ki jing tre jing ta spa ngi ki grand temen kini ki temen ki kro ki jing nong kam jingi habaru kini ki por komod ba ni don baik motion road bat motion road block ni don Syai ba in review biang ikan ni, inang relook biang ikan ni, but ni scam ba, kaisi kan ya menjurlang bat ni, ba in place biang apa house, na bentar penwarak biang ya ka, amendment, aji ikan ni nang ba kan penhun ya kituki, nong sinong ibadah nong kituki, jaka, kata kadiga, ka bang la ayah ki ya ka, jumlah ba kumdu, in discuss kadiga kaisi. Barang isi ingin saplis apoka house nak bentang ban wanra biang ika amendment nak bentang kani ka jingkwa jugi namar ingin hau kena trik jong liu disemban ingin longkang session barang kani ingin saplis ya kani ka amendment la diam sin amendment bil biang long kani namar ba haka hearing jongki hoi no doubt ya ki babon ki dangkwa emotional nrei nak kalian jongi ka select committee ru ngi haban snap lang nang ni nang tai ru kaju pensngu ke kaya don kaju pensngu ko bal nama bakadang hab ha ka MLA po ram brai barin pun kam apli yaki ha ka tah ka MDC te anyway ngathai ko bagalong mentap de ka pau shai bagi pai bagi ku ban nu kan nang ne ha ka motion dot ngathai tangi ka tangin persyang ban te ko bagi ka session ngathai kanu ka syong ha ka kadon ke political will in persyang kat balak ban berkat dikata balak aku ke balak ngathai kam don kam syuk ban move ka review committee ndingin lek bin kalian ka di isi kanu department kelapan pengkaya please the isi and the isi to the house kan review biang om tak ka isi kan review biang iya kan ne but in sa place pok house